kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi parlok baro hagni ka por kap te sumhai pi shiki khubor bakong san jong tayo balawan ra do nong san hima bat ki khubor ki long kumni ka jingtu jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ban penlong ye ka jing pen sngong pat ba lani ka public hearing ha thang sky is Jaintia Hills me ka benta ka jingkwa jong ka Meghalaya Cement Limited ban penhe ye ka parmau clinker ban shna do bilan bat ru ban penmi boarding kala yat bet what happening ka jing persha bat ka jing pakhang lenti jong ki nong song shnong kipat ba na ka shnong wa ya jer narpo bat kiwe ki shnong haga step jong arpu saw terik unailar kila lecha ka jakashna dobilat kabaran ha thang sky harengkat ki plakat ki badan ye jing tho ban persha ye jing thmu jong ka MPCB ban penlong ye ka public hearing hagani kala mi ka jing kan ar bat ka huri hura ka ba shirkai ha ka ba kipat ba kila turbait sha persha ka karkhana penmi dobilat jong ka top cement plan ban lagi pulet kila persha bat pakhang lenti upat bhor ubara bitar halor ka jing penyat syakmat ye ka jing pen penapat ba hagni ka sngi kala don ru ka jing ya pen i bor hapreng ki pat ba bat ki pulet pahara nalor kata ki pat ba kila pakhang lenti ru ye ki bre ki batmu ban ye shem benta syaka jing pen sngo pat ba henroi ki pulet kilawan ban te lakam da ka ba kawang de ki tendong le er pen sat khmat ha ka ba harengkat ka jing bitar ki pat ba kila rum syaka jaka ba penlong ye ka jing yalang pen sngo pat ba bat pen praru ya baro ki jing don jing em hadin bu pat bhor ula penjulor ya ki shuki bat kiwe ki tiar kitar na kaliang ki khot ka Meghalaya Pollution Control Board kila rai ban kinre ano ya ka jingpen sngo pat ba syaka wei pat ka jaka ka bala penong hapo alcohol jong ka karkhana shna dobilat ban lat na ka jingpen thon jong ki pat ba ka video ka bala sapriang stat ba ha ka bai dei bat ka wei ni ki jingjia hanong ba shlong ha ka ba kala mi ka jingyan ya bat ka thmaktin ka ba khlut ba ha pedeng ki polet penyat kali ka nong ba shlong bat ki nongnya kali kamai hathan khandai lat ha ka bala yo sngoru baki nongnya kali kamai kila khotsin yo wayu pulet penyat kali da ka kerteng dabang bat kila keno ru bakila don kapto kat ningut ki pulet penyat kali ki baju pendai tham lani kelamp ya ki kali kamai tang ban yo daw ban dawa pisa bat ru bandan kuna hagni ka jingenya amla ban skotho bat tip shai balai gini ginongnya akali ki khotsin de ka kerteng dabang namar lada dei ba penwan na ka film hindi ka ba ka kerteng dabang ka mud haga jingshisha upulet ubadon benta haga film dabang udei ubaya khun persha ya ka kam bamsap kani ka video ka bala sapriang keleng lengba ka WhatsApp la yo sngo baginongnya kali kila keno ba udon upulet penyat kali uba dawa pisa ars pa tingka bat uju pendai tham ni ki kali kamai man la kapor kini ginongnya kali kila ong baka kamram jong ki pulet penyat kali kalong ban be bat banom sha ban penyeng slam ni ki kali hasurok henrei om ban pendai daka tham layo sngoru bagi nongnya akali kamai kila perta ban khot yo wei pulet daka ba ong khot yo dabang daka ba keno ba uju pendon kamru de kitensi lani kiten klem akor bat shushu kini nongnya akali kamai ki bala ker tawiar ki pulet penyat kali kila bu ka jingkeli ki pulet da ka ba ong kumno ki kali shimet ki pulet kim pendat tham henrei ki kloi ban pendat tham pat ki kali kamai bat kani ka kta ki nongnya kali ki ba pendap ye ka ying ka sem batru ki ba haban seo ye ka kuna man la ka por sheki pulen ki nong de jan ki badon hakasi market ki baju shong hakrum ka jaka penyeng kali hamot pran ki bala sha pen ken ria shipor hak municipal sha gari khana hak jaka penyeng kali hak mala ka ba hajrong do na ka benta ban shna shwa ye ka jaka ka ba ki ju shong barabor haba ye kren bat ki nong shong de jan kiliat ho bakila mi na ka jaka na mot pran hak sngin kong jong ka arp waitrik unailar arjar arpulai bat kilo ongru bakani ka jaka ka baki shong minta ka long ka bakin jam ha bat ampat don mano bat tip bat kilo ongru bakani ka de lese ka kham paji bat ka balong jingai na yo
Shushu kila ongru bakinya isya ya kani namar kadai tang ke jaka syong ke batang sipor bat andala dat bantai ya ke jaka hamot pran kin salet biang ban syong hagaju ke jaka kat kum ke soskular kabalete kinong di jan kila pentip ru shi pat ba menta sipor ka jaka syong jongki bande ki jan kadai hagari khana badru kadai hakamala ka basau kinongnya akali kamai jong ka Maushibut Taxi Owners Association ha ka jingsen ran lang u president ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association uba wandon bok jerwa harin ka MLA ka Maurang Keneng constituency uba Livingstone Karpran kilalai haga arpulai trik unailar arajar arpulai banya kendo ya ki he jong ka ketem sipai Assam Regiment bat ka Assam Rifle ha Maushibut halor ka jingle don bor jong ki ban ker de ki ding bat ki telai ya ka jaka penyeng kali jong ki kali kamai ki ba up ye ki nong lek nong wan ka badang hab ha ka surop jong ka tenat PWD haba ya keren mat kilat pathai khubor na kaliang uba Riwan Roy Kharbuli ubalong ru president jong ka Maushibut Taxi Owners Association ulaong bakani ke jing ker jong ke sipai de ki ding bat ki telai banam ailat ye ki taxi banam yang harut surop kala don mental akum ba artayo tam ha ka baki sipai kila ai daw bakalong ka khapnya namar ki kali jong kiru kilong ki bahe kinongnya kali kamai halor gini ka benta gila sngo bitar ye ka jingle don bor jong gini ki sipai klem ka jing kenjok tin wat tang so orang ba snong ru kum ta kili lumlang ban persha bara ka jing ye keren baru deputy commanding jong ka Assam Rifle kala poi shi ka jing sngo tho jingmut bat kila la byang ban penyang kali ha ka te ka jaka bat phun no assistant don ye ki ding bala ker ye ka te ka suram ka jingshim sting ka sarkar na kapor sa kapor kamtam ka tanat pemi boarding jong ka jela ka jwan ra ya ka jingjia men saw badru ka jingya breu na kapor sa kapor kamtam halor ka jingklem jong ki narpos electric badru ka jingtikut jong ki sinar light ha ka baya kani la sakhi ya ka jingklem jong pos electric ha ka arpos sautrik unailar ha dem tring nakaliang ka Khasi Students Union nong thamai circle hagabai dei bat kane kala ajing keren sikilat pathai khubor takapa ong bakani ke jing jia ka jia dei ne ka jing le sting jong ka sarkar wala ka seng ka ada penye kendu teng yu menteri ka tanat boarding u Abu Taher Mondal badan kamban marmon no mardor jiki babon ki pos electric ki badan ki benta jong ka thai nong thamai kaseng kalau ongru ba kadado menta na kaliang menteri bat katanan kim syam lawan jurip yiki pos elektrik ki bala sator wadadin bakila kular syakaseng shushu na kaliang kaseng kalau ong benang ni syakman lada ke sarkar kam sngap yiki jingker pat kum kaseng hi kanam apshu yaka tanat boarding ban le yaka kam henrai kan shu le hi yaka badan kam harengkat ke jing senran lang jong upai ba namar ka jing sngap jar jong katanat pulit baro sikata khamtam ka jing bam mana teng yiki nongnya arshaka ki babu jing ma ya ka jing im jong ki pat ba let's see kala nampen slor yiki banya arshaka bania kat bamon ka jing jia sha tenra uwe khuna school halat umkhra aga arfu sautrik unailar kala penpet mat kensan yiki pulit khamtam ka tanat penyat kali hanong ba shlong unong san hima bonsin hi ujuan ra yiki khobor hakipor bala dep hagabai dei bat ka jingjor ka jing heng kali hasor shlong bat ka jing bon jong ki arsaka ki ban nia khlem akor bat ki manang penjor shushu ya ka jing heng kali henry iman ki bor pulit ki bapet ya ka jing penyat kali kim da shim khia bat tang andala don ka jing jia ki sasdang ban penmi ya ki jing mana Shushu layo i badai tat andala jia ka jing syak tenra ukna skol halat umkhra la penmi ya ka hukum da superintendent of police traffic ha ka bala mana teng ye ki badang rit ta bania arshaka bat an pengat ru ka an ya ki ba penken ya ki kindon ya kali hapo ka motor vehicle act ka jingjia halat umkhra kam de ka jingjia ka baningkong henry ki jingjia syak tenra hagi arshaka kila jujiaru hakeleng ki benta bat ki don ki bamalo mala bat ki don ki jingjia ki barajur ni ki bamensau bat don ru ki balakhlan ki jingjia ki bakum kini ki ai jia khamtam haba ki don ki nongnya arshaka ki banya state wada ki jaka pat ba babon breu bat ki jaka ba khapnya ni ki sensitive area
Karukom nya ye ki arsaka kum magalong menta ka dei ka babu jingma shisha ye ki bayat bayeng harut surok namar ki arsaka kin turbet bat rung bet la ka dei na no no ka liang ru haringkat ka jingnya sten watla ka liang gabam dei ban yat lani ka takabaki ong ka wrong side Haga jing shisha ki kali kim dai ban rung shakaliang ka bam dai ban yad kham tam shakaliang ka diang lada ki kwa ban tam ne ki wai pat ki kali namar ka an nya kali hi he India ka dai na shakaliang ka mon wadah ki surok ki bala ai rong khnang ban bo do lain tho le tho yong lani ubaki ong zebra cross ru ban ai la ki pat ba ban jam na shiliang ka surok la joyu i ba bon kinong nya kali ni kinong nya arsaka kim buram satya ya ki breu ki ba ya lenti bakin kam na shiliang ka surok la da kinong nya kali bat kinong nya arsaka kim adakar ha karukam nya ka jingma ka dei ya baro amtang ni ki ba ya lenti ki ba shong kali ni shong arsaka hinrai ka jingma ka dei ru i ki ba nya ya ka kali ni ki arsaka Te paralok dagi tiki kubor ngila poi shakabakut karena do banginya syambiang lasim tayo ni ai kublai kapor jongpi kublai shibol